Nga shem jingeh bha mynta namar tang khor wan mynta ruh parsien te jan mar. Khublei phi baroh, sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel ka jong ngi. Te nyngkong nyngshap ngi ai ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba u ai ngi ka met kaba koit kaba khiah. Te mynta ngi don ha kane ka shnong, ka kyrteng jong ka shnong ka dei ka Mawshlap, kaba don hajan Nongstoiñ, ban leit peit ïa kine ki khunswet mo kiba don phra ngut. Te ka dei kata ka ïing kaba ngin ïoh ai jingïarap ïa kine ki khunswet mynta ka sngi. Te ka jingsngewsih ka long ba hapoh ka saw bnai mo, lai ngut na kane ka longïing mo ki la khlad mynta u snem. Te phin sa ïohi hi ïa kaei ka jingshem jingjynjar jong kane ka ïing. Te ïai peit ïa kane ka video haban da kut bad phin sa shem ïa ka jingjynjar jong kane ka ïing ba ki shem ha man la ka sngi. Khublei shibun. Khublei. Khublei. Shano lut? Shano lut? Haba nyngkong ngi sngew ban ai ka nguh ka dem sha U Blei hi, ba la plie ka lad ka lynti, khamtam ba la kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi te. Ngi la lah ban poi ïa kane ka ïing ka sem jong phi ha kane ka sngi ba mynta. Te haba ïadei ba kane ka aïu ka jingwan jong ngi, ka dei ruh ka jingkyrkhu jong U Blei, ka dei ruh ka jingai mynsiem jong ki paidbah. Te khamtam ïa ki paidbah lei ba la ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Te ki kwah hi ban tip ba kane ka longïing kaba ngi leit ka long kumno, to kawei ka longïing kaba ngi leit ka long kumno, te sa shu ïathuh hi khyndiat mo. Phi haba ïadei bad ka jingeh jingshitom ne kino kino ki jingshem jingjynjar jong phi, kin shu ïathuh ïa ngi. Jingshem jingjynjar jong ngi ba naduh ba nga dang long kumne mo, naduh ba dang rit. Nga shem jynjar bha haduh mynta. Namar ba naduh por ba nga dang rit, ngam don, ngam long kumne. Nga shait nga khlaiñ hi kum kiwei. Ba la dap saw snem, san snem kumto. Nga la ïoh jingpang, jingpang, jingpang jem shi kumto. Tang ba i mei jong ngi ruh namar ba duk palat khlem ïoh ban leit shim dawai. Kata ka daw long kumne ngam lah ban trei leit kata. Tang tu ka por i nga i pa i jong nga i leit ban shim dawai na Mawlai hi, Sacred Heart. Leit shim dawai la nga sa lah kein ban ïaid kum. Ka mut shim dawai na te na poh Sacred Heart Mawlai na te. Sa long kumne sa lah ban ïaid ban ïaid. Sa lah ban ïaid kumne. Dei na por ba nga dang rit bym pat leit shim dawai kein ngam lah ban ïaid shu par leit kumne. Ngam lah ban ïaid. Ta kein ita i pa i ruh namar ba i la sumar ïa nga. Nga ruh tang la dap tang la ïa shong bad i pa i khun. La ïoh jingpang noh kein ita i pa i jong nga ruh. I pa i jong phi pang noh. Ïoh jingpang stroke. Pang stroke. Pang stroke. Te sumar i lai snem. Lai snem la sumar i dang la leit shim dawai shi shi ruh ïoh lad. Namar ba la jur palat ka jingshitom. Tang ha ka por ba i sa khlad noh, te i leit buh sha Civil Hospital. Doktor ki ong ïa nga la kano snem i la don kane ka jingpang. Te i ong nga ruh nga ong nga lai snem. Ka doktor ong kein balei kat haduh lai snem ruh phim pat leit phah test mo, kano kano ka test ruh. Te nga ong ïoh lad ïa ki doktor ban leit phah test. Ta ka por i pa i jong nga ruh khlad noh. Khlad noh kein. Ka mut ïa ita i pa i ruh phi ri phi sumar noh phi kein. Sumar noh kein. Te i mei i pa jong phi pat? I mei i pa jong nga te nga ithuh haduh mynta. Ka mut i pa phim ithuh ruh haduh mynta ruh. Te i mei tang la i mei ruh ïoh ka jingpang TB. Ïoh ka jingpang TB te i khlad noh kein. La slem ba khlad i mei jong phi? Em, dang shipang. I pa i la khlad dang 2 tarik bnai March. Oh, mynta u snem dang phla pa i. Te i mei. I sah lang hani kin jam i pa i pa i phi. Hooid, i sah lang. Te i mei phi ruh hani hi. Em, i mei te i sah ha ïing la jong. Tang ka daw i mei ruh i ïoh jingpang TB te tang dap ar bnai pa i la khlad. Te i mei ba khlad ka mut i mei jong phi ruh mynta u snem hi. Hooid. I pa i jong phi ruh mynta u snem hi. Tang dap ar bnai pa dap bha la khlad noh sa i mei. Te ka mut hadien ba khlad i pa i sa i mei jong phi kan khlad. Pat da slem hi da kan khlad, ba khlad pa i khlad noh sa i mei. Tang ar bnai ruh pat dap la khlad noh sa i mei. Nga sngew jynjar kein ba namar ba ïa lade ruh nga ba nga long kumne ngam lah re ban trei leit ktah. Te ka daw naduh ba nga dang armet ïa i khunlung. Te ngan mad ba nga shu shah puit ïa, nga ïoh khunlung. Shah puit ïa. Ngi la leit pan ram, la leit ïa. La leit pan ram. Ka sut ruh la lai tyngka shane. Bnai. Lai tyngka sut, lai tyngka pan 10,000. Te ki doktor ki ong ïa nga ba don jingpang la khun. Te ngi leit pan biang sa 10,000. Te ka sut lai tyngka biang. Te ngi shem jingeh bha mynta mar tang khor un mynta ruh pat shet da jat mar ngim don. Ka mut mynta ruh ban shet ym don khaw. Ong ïa khun nai bam ja shuh khun tan mar ba namar ba ym don khaw shuh mar. Ka mut Te ba i ong ban dih shan dih jar ym don, ka sngi ka er ym don. Te mynta ki shu don ïa ka por mo. Te ki khun jong phi katno ngut baroh? Khun jong nga lai ngut. Lai ngut. Te ka mut ka bylla ka sngi er ym ïoh kan shane? Ym ïoh kan. Man tang ma i ki bylla, nga ruh ba nga long kumne ngam lah ma ban leit trei leit ktah. Em long ka don te kata ka jingktah te ban sngew hi ïa ki para doh para snam ban ong ban ym don shuh tang khaw shet mo. Te khamtam phi don ïa ki khyllung, ki khyllung bapli phim tip ha ine i por ki thngan, phim tip ha ine i por ba ki kdang, ha ka por ba ki thngan ki pan beit mo. Te isynei tang shu peit long ka don te kata jingktah khamtam ïa ki bapli kine kiba dang rit. Hynrei leh mano pat ma ka don pat ka por kaba lehse kane ka dei tang ka jingtynjuh jong U Blei ruh mo. Te ym lei ïa kata te lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei hi mo. Te ngin sa ïoh kein ban wan shane. Te ngeit skhem ba ka jingai jong ki paidbah phin sa ïoh ïa kita ki ma ka mo. Te khyndiat ha ka bylla ka sngi pat ite i kpa jong phi kumno ïoh? Ka shane ka long kumno ka bylla ka sngi? Shane te kam biang ka bylla ka sngi. Mar ba i tang ki thang rnga. Tang thang rnga. Thang rnga. Da. Da. Namar ba ngi bar ki duk bym don pisa ban hap ban leit duwai. Te teng hap thang katba mynta i leit thang rnga sha ban dang wan tang step. Oh, ki para ba sah bad phi ne ki dang ïarit lut baroh khoit? Ba rit ruh dang lai snem. Te ka mut kim pat ïa nang ïa keiñ ban ong ban ïa leit bylla leit sngi ruh mo. Pat nang ïa ban bylla ban sngi. Mo, ka jingim briew, ka jingïaid lynti jong ki briew ki don la la ki jong te ki jingshem. Ngi shem da kawei pat ka jingshem, phi shem da kawei pat ka jingshem. Te hynrei kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin hun da ïa kaei kaba, ngin hun da ïa kaei kaba U Blei hi u la ai ïa ngi ba ngin long kumne, ngi dei ban hun da. Te kawei ruh ngi dei ban buh khamtam ka jingrwai keiñ. Lada ba ngi hi smat ban rwai ïa U Blei, ka mut ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi da lei lei ruh. Te ïai buh barabor ka jingrwai khnang ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi na ka mon na ka diang khnang ba phin ym duh keiñ ta ka bam ka dih, phin nang don ruh kata ka met kaba koit ba khiah. Bad phin nang lah ruh keiñ ban ong ban pynheh pynsan ïa ki khun khamtam mo ka lynti kaba bha mynta phi ong ba i mei jong phi la khlad, pa i jong phi la khlad. Te khamtam dei ha u juh une u snem te ngi sngewthuh te katno ka jingkyrduh ba dang dei ha u juh u snem te mo. Te khamtam wat ïa ki para phi la peit hi noh. Te tang dap ni, ta i mei ruh dang dap, dang dap shi bnai shiteng. Ba khlad i mei dang shi bnai shiteng. Oh, i khlad i mei dang shi bnai shiteng. Te itai kpa jong i, itai para jong i barit. Ruh la khlad. Ka mut phi bad te ki para ym dei la jong kpa. Ka mut hadien ba khlad i mei, te i kpa jong ki para jong phi ruh i khlad noh. Khlad. La ka mut la long lai ngut kein ha u snem. Te tam ni mo. Te ïa kaei kaba U Blei la kyrkhu ïa phi mo. Ïa kaei hi kaba U Blei la ïohi ïa ka ïing ka sem jong phi. Te ngi dei ban kmen kein ïa ka liang ba u la phah te dano dano kum mynta u la phah ïa ngi kum ka group, khamtam la phah ki paidbah ruh ban wan ban peit ban jngoh ïa kane ka ïing ka sem jong phi khamtam ban ïa synñiang lang na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi mo. Te ngi don hi kaei ei dit message iba ngi la wanrah khnang na ka bynta jong phi. Kata ruh ka dei ka jingai jong ki paidbah, ym dei hi da ka jong ngi ruh mo, kat kaba ki la ïa kyrshan da ïa kane ka ïing ka sem jong phi, ki ïeit ïa phi nangta ki sa ïoh kein ban leh bha ïa phi. Te long wanrah noh sha te ki ïa. Wan hani kan. Ni ruh. Ni ruh sa bam lang ma. Ban ong ki. Nang bun nama ki barit. Te, plastik ni ruh ha. Keduk duk baroh kai. Adam ban sa uwei. Phi ong mynta kham shet ei ei da. Kham shet ei ei da mynta. Bym don khaw kein. Don, namar mynta don tang. Mynta kein. Mynta kham ïoh shet ei ei shuh. Te shu buh, shu buh thai lada ha kum kane ka por phim ïoh shuh mo khaw. Kum ma ngi, ha kum kane ka por lada ma ngi poi, ka mut ba, ka mut phi la hap shah thngan kein. Kong kane ka jingïoh jong ngi ban ai phi mo. Kam dei kaba ma ngi ngi lah. Ngi dang dei tang ki nongbylla hi. Ngi shu ïa bylla man ka sngi hi ngi ïathuh ïa phi. Te hynrei U Blei pat te u la pasiaw kein ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Ba lyngba ka jong ki briew kiba bun, kiba ïeit ïa phi, kiba ïeit ïa kum kane ka longïing ka longsem ka jong phi ong. Te ki phah kein ïa ki jingnoh synñiang ka jong ki kat kaba ki lah ei mo, la ka dei shi tyngka ar tyngka ruh te ngi sa ïoh kein ban wan sha ïing kane ka ïing ka jong phi mynta ka sngi. Bad sha kiwei pat ki ïing kiba donkam kein. Te phi don ei ban ong halor jong kata mo ki briew kiba la ïarap ïa phi. Khamtam ïa ki paidbah hi kiba la kyrshan kein ban wanrah ïa phi kine ki tiar ki tar. To, nga ruh nga khublei ïa phi ba phi, khublei shibun ba phi la wan ïarap ïa ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ba long kum ngi ruh paidbah ki la wan ïarap ïa ngi. Ngi ai khublei ïa phi ba phi nang kiew kein ka jing. Ba U Blei un kyrkhu ïa phi ba phi nang lah kam ki jam jong phi. Sa biang ka kamai ka pyllait sngi jong phi. Tang kumta ïa ngi ba ka. Te don bok ban nang shait ïa khlaiñ mo ban ïa, khamtam barabor ïa phi hi. Bad ïa ki kpa jong ka ïing ka sem ban dang ïoh kata ka met kaba koit ba khiah. Lada ma phi arngut ïa phi ïa ïoh kata ka met kaba koit ba khiah phi ïa lah kein ban pynbha ïa ka longïing longsem te. Te miet skhem ruh ba U Blei un kyrkhu ïa phi phin ïoh ïa kata. Don bok phin ïoh na ka kamai kajih kaba biang mo. Don kpa jong phi. Te tang kita hi te ngin sa ïakynduh pat mo. Da. Ngi don sa ïa jingai barit ïa ngi ïoh lehse i long tang khyndiat khynsoit na bynta jong phi mo. Te ka dei pat ka lad ba ngi la ïarap ïa phi. Don bun hi ka pisa ba in ai ïa phi te mo. Khublei. Te sa shet noh da ka ja phi. Mo, mo phi ym ban khaw shu ban nin. Te shet noh mynta la don tu khaw. Sa ai bam nin ïa ba ruh lum mo. Bye bye. Ma kang. Ni sa kynduh ma. Te paralok ka jingïaid lynti ka jong ngi mynta ka sngi ka la poi sha kaba kut. Te kumba phi la ïohi ma kaei ka jingshem jingjynjar jong ngi kong bad ka ïing ka sem ka jong i. Te ïai kyrshan ïa ngi ruh mo na kaba like, share bad subscribe. Khnang ba ngin ïoh kata ka mynsiem ba ngin leit ai jingïarap sa shiwei pat kiba donkam jingïarap na ngi. Te ngin sa ïakynduh pat ïa phi la shem taïew ha kawei pat ka shnong, ha kawei pat ka ïing. Khublei shibun.